So kemen mo pastor mana ginang ya kat bagi dia mi mana kada nongkong ya kendo shwa kat hang kali hadin ka tungi i ka jing slap jur i ya no na koi galenti ringi ka slap jur wangi poi pat sani mentang i ka shit pi pastor tang wave slap Ramadan sini nak poi mau maram mentah tak kan bari tu mana tu pihak dosan mer tu ka jing bom tu slap beli pastor kini ki jia ke ni ka keren yang i ka ni ka bor mariang kalau ku beli pastor marba kemajuan rumah pastor hai shalong mensyua ke ingi ong ba haga sisngi la ban experience ne ban mat yagi sautli ki ayom haga sisngi yaga create yaga kloit ne ga perem ga lior ma rengi i ga ne mentam dai tang hapo shalong jongi ne megala yang jongi rengi i yaga jingjia keleng setelah ke perthai hagi jaka ki bom dai ban hap tha hap yor ka hap haga jaka bom dai ban shlai ki shlai bangi galong disbalance ngai bakadan bi kata ka bom i day karukom kan di kababel kalau dap keren lupa kita singi ki bakhat do naleng ba kini ki barok kan sawanra apat ya ka nemsniu te ka por ka banwan dadeng ta ka thin jumblai la tho lupa ki nemsniu ki ban sawan ho ngila dap mat ki nemsniu ar jarar pho ar huai busdang do kar handai but kinangwan si chu ru kinam snio bagi i ru mo ye jing khnyu jumai ke leng ka perthai ni kumno ka turki hado ka no sien chu jumai wan ba open jot sna ni ka ri turki ba zgi weda ni snow mo ng thien jong blai ye gitma ge jing mana gitma ngi menta gitma gi don thma ga pau ga don ka thma ga bari ga don thma ba pau mo ka Russia bat ka Ukraine hado menta ki empat kut kene ka thma ini kita maga bapau, hari kita kita magi beri ru, kita malek no, kita babon, kita bayar peniap. Ni hagi yang kisam ru kita ma, ni hagi senang kita tahu ru kita ma. Berkam tak meh hapo jong beri kita ma. Tadi kita ba, tin ke jong beri gile tu lupa kata, bagi singi kita bakhat do mau kita beri kita namlong te kita beri kita iet, beri kita iet tang ye kesbai. Kiba i tang yela dia mar balai gumta balai balong gumta ka daw long bagadon ka thma po jong o ni posto ferma la fila an pule ni ka por na ga sti timothy to spang kisni kiba khado ki brigin long gum no Henry tu tip ya kani bagi singi kiba khatno kinwan po bistom naman ki brio kinong kiba i tang yela dia beach by bakran sarong le crown bakran sneo kibam kongo elek kimi kipa kibam snungu kibam khoi bakam i dilak kinja kibakam ma kibakran siar kibam sutnyo kibarunar i kibab ha kinong delok kibhanga mai le meng i jeg jisngo bha khamtam banyak bi play nanta kibadon kadur ka jigru play Henry kibelan no yakapor zonka nakiniru bhai no mentan ngila yo snow mo naga ktin ka jong blai hato filana ban snow thu ngi em gi ski gi bakum no mo hato ngi snow thu na em ngi em gi ski gi bakum no ta ding tang ngi kum ki shakri ki jong blai ngi ong ba ngi em gi ski gi bakhado ngi em ha gi ski gi bakhado na mar kini gi ja jinglong ru kila pau ha gi preu ha gi ni gi ski gi bamanta kababal ka ong ba gi ski bakhado kan long gi por gi ba shitam shisha ni em hagi por ki ba shitam ni em hagi por ki ba hagi por ki ba jenjar mal ki breu ki long ki ba tang yel di kim chu eno ki tang yel di ki perkhat tang yel di tang nam ta ke jing biang ke jing bet yel di kim perkhat chu ye ke jing mentoy jung ki wei kim perkhat chu nam ta ke jing bet jing biang ju ki wei hendrai ka balong be tang yel di ta puli yang pastor ka om no ki ba tang yel di ki ba sbai nang ta ki ba kum no ki ba hanga mai keren sarong ki ba keren sarong beli crown sneo basneo kibam kongo kimi kipa kibam kongo bam sngongo otat kibam khoi dan ki khon ngi ki singi mo ki breu la le bha ka no ki ong be yo na phim la e ngi mo ni la da dei ha ying sem la ni ha snong ha thao la ni what ha ka kam politics e mo ki dan ki politician ki bala le bha te kita ki ba mo ki be ya ki ha ka jat re ha ka ba khado ki kawang kala ya ki mo kim nyau shu ya ka leadership kim nyau shu ya ka ya kata ka jingle abha la ni ban kan mau ya kata ka jingle asbun jong kita gi bla alam iki mo tingi isya ba ndai tang tahan re habaro ki benta jo ka jingim ngi ba ka long bi kum tahi
ki bam sngongo nang ta ong skom no Cuma ia je lagi kenja. mami la jong ke kenja ngim i ia la ke jong ke kenja isi ia la ke jong ke kenja kamu shinrang ula isi ke jong long la jong kan thai la isi la jong long jong tadeng tau shinrang ko along kan thai no kan thai ko along shinrang no isi ia la ke jong long ke jong ki badeng ta mentangi i ba maha perthai bar au kawai ki wen wa India ro kadon be ke jing keren mo o le kum no ye kini ki ba ki isi la ka jong jinglong kenja ka jing kenja jinglong jong ki ka jinglong shinra ka jinglong kan thai ka jong ki isi ya ka tan le kum no kawan ra asya ka jing ma la da dai ha ki school ne ha ki college ne ha ki bentag ba per wat ha ka jing shukri blairu kawan ra ka jing namar ba ki breu ki la isi ya ka ta ka jinglong kenja ka jong ki Balabon ro kita. bon pelat di waman deh baterai ki singi ki ba khado nang ta song no ki bam i la jong jang kenja Kiba klemma. ki ba klem map nang ta ki bam dan jing map tak lano ru nang ta Bakren siar. Nyong. Berunar. barunar Ia je lagi. pai ke jing ya peniap menta mo ni shui biki klik ki shoot good bet ni shui biki kijat ki kiti ki bala shaot la sha chop dan shoot kata ka jing perkhat men ya ki men sim brio Nai man ong ban perkhat te ban peniap kat iu brio ani nai menta i gum peniap i siar te dang kam isnai ban ban i siar imat ban iu brio ngam dan ji isnai sho ada kata bisngom lo bestar ngiem na mi sigi ba khado Kadai basta. Iem shisha ta kisi bamdan shu kata kajing ya sngo. Bani eat deh. Yo para marjan. Mat jisu da batai mo do badai para marjan ko para breu ta ye eat. Nama kumno gini si ya ki breu ki bala thau ha kadur ke jong blai bangin opat bagi eat yo blai ta. Ki breu mentak ba pi ong bi shisha. Kada so datang so pri lada ada habangi yo i haki news ingi pule ki khabar ba kata ke ba kilap tangga sieng sudah tangga serong sudah kilap tangga keti tangga lap tangga kejat kamu kecing peniap kalau along tik untuk kecing lek kai ro sto mentah bon be lek ai PUBG ai siap baik kata kim don show to kecing sngo buni dui men sim dah kataru gede tang ka balap kan ka bam lap lai oh dai tang ne nang ba jung in rei page po Delhi le India apartheid bro ka we tu kena po Amerika ora be dak suloi siap baik so we hero ya kata aduh kata momot dan syu kajing ya buram ya ki mensim ngini pulero mana ka por mana Matthias no mar sao tu dekat ba south ter ka omlok star Jisu le tu bolong haki. Sumar ba ununuru. Belum syukur dia pi. nang kong gede gai jadi skor dah tadi inda bon bagi brio gini gisni gen sa skor namar bakin i no ya ka jinghikai bashisha bat habaki yo snoi ki jinghikai bashisha kin don ki skor ki badat ong ghtien jumble kim kwa ban snap ye ki jinghikai ki bashisha nreikin genton yaladi ong ghtien ke jumble ye ki nohikai ki bolong kat kum ke jingkwa jong ki hi tading ta bala syukur ya ki dah gini gino hikai bala syukur gini gino hikai syaki ledai ki bala syak syukur tading ta ki lepat ban syukur sai ki wei de but dai hang ta ba wat ya uksut menta la ya i kum blai ne ka kam sniu la i kum ka kam ba tading ta ka ba khongpong i kum ka ba bet tading ta ni i ba ka perthai ka ba ngi em ka ka perthai ka ba la syak syukur sisa nang ta ong skum no Nama bun kinyuan ke kerteng junga. Kita orang mangau kris. Bat kin syukur si bun. Bat pensio snow pang kita ma. Bat jimna kita ma. Semua pi wat kusung kusulai. Ki kris ki bun ma. Te kita lagi ki kris lam ler. Matang bala khot kris. Kamut kan dan ki brio ki ong mo kata. Kristan. Kristan. Kebut ki kristan ki digi jong kris si. Tama kim long bat kumu kris. Kim Kong yu kris Tadi tabun ki brio ki duk men sim wan pediang yu Jisu nama rabai i ya ki kris tan kim dei si syabla syaitan hau kris ndrai ki bala syaitan hau syaitan kata kan jinglong ji em ke joki ker kom perkat perdan ke joki ker kom iman la keski hai
Tadi taki Chris lamler kin mi ong kin jong blai sisa katar ka dahi. Ya ka bakin hikai bakin ong banga ngalong Chris tepdiang no nga gidon kiniam magini kisgi ki ong bo Chris la dapuan. Nani mau blai ude kin thai unta ter ki hikai ki babon. Jisu la don daga kadon gawe ro pastor na ko ti jong try. Ong ba un sedon ka kerteng ke batmai te. Ki wan rai to ke jing hikai ro. Naib sama. Naga kitab Sipan Pau ada pet naga tu ka Balang lah. Philadelphia pet yang tu. Balang Philadelphia pet yang tu apa kod diam tu jom tu ka Balang tu tu di city. Jerusalem Tmai kata. Di pet na kitab Pau no wala dekat kebakat. Tahu job ngan pelong yu urjiat ada yung blai. Jonga. You know me no ru sabar. Nabangan tho halo jung ke kerteng jung blai jonga. Pada ke kerteng jung kata kanong ba blai jonga. Jerusalem Betmai. Waniar na benang blai jonga. Pada ke kerteng jonga Betmai. Kerteng jonga Betmai. Di babon mata ke orang. Kamdai ke jing penem kerteng Jisu. Namarang nel ong ke kerteng ke jonga Betmai. Kiba hikai sepang ke Jerusalem. Setelah syukur di babon. Yang makam day kasi pinim tahu Jisu nama kini ke kerteng ro sakut no sedon di ke kerteng ke Betmai pat ki batai pat utang nong alam jongki kata di ke kerteng ke jong kata kerteng ke Betmai Jadi ingka ki babon ki ingat ro pastor hari te jing riam ki jing syukur bat kuno pastor kila pat la bela tip di sisa pastor kila pan ingat lah itu ki jing riam pastor maka babel ka ong ba lada ngim tip ya ketien ka jong blai u syaitan hi u dei u balam ler baru kpa jo ka jing lam ler la da kren ma u ta sungu badai bet da kren ma u ta sungu ku biang palat hi kan tading ta u syaitan unum kren palat ban ya ka jing sisa ta open ya seriem bet tading ta unum kren hadu banda suktu ta gi brio ndre kren kumba dei ka jing sisa tang bu pen per tang kendia sakawai menta fin dapat ya kini ki brio ki ba ya shongkha para kan thei para sinrang em kalama ka jongki ka long bi kumu rainbow te nang ba da fi pe ka rong em de nyu rong ka dan tang riu rong la si pe ti i si sa ma ka dei ka ta ka jutang ka bo blai te bo no wa henry pleng kam dei ka dei ka ba syukur pleng riu tli ki rom dei nyu syukur kan i kum ba ka dei itu na isriem tambah ka duna pleng ka sirom dei kata Tading tam dei bakran ben yaki ringi kran ke jing sisa namar ko tin jong blai te kam kala la no ro bak tin jong blai ka nam ben down hero mo ban pendem hero ya ke ke baka perthai ka kloi ban pediang tin jong blai ka sa tin jong blai bo blai ong ngalong utrai ngam kala ngam jukala nor Jisu de jo men mentas di bam jukot onum kala bak tin ju ur ka nam kala la no ro la da kala de ubreu ban kala u blai unom la ban kala ka sistem ka haban kalam dai ublay un kala kada kata tarau Jisu wan sini seperti on to kala bomot uklamong rela dito ngan kala wong ni ka pertai to kala ka bomot bukan ka pertai ban kala ada ka por don mapir ki bedang ya pet bisuto ta ki syariah ba jing syukur like no suto ya ka ketien pan bor no trying ni duai mo store ni ka por kidan sibon ki bangi hap man yakran man pentip ya ga sengi ki por jong ki bakhado ki jingja ki signs and more signs of the times ki ang natin parang mo kita gi dak ki shin jong kita ka por ka bakhado ngina duai ka por la se don preng jong fi ki bampat ben kre eladi lani ki bampat pediang bahayu try wong fi ka ni ka sengi kala ka bamut kala no ka jingmut ka jong fi wanu miat chu kat kum ka rukom jong ni ka perthai lani kat kum ka jinglong jong ni ka perthai Nri tolong mapikan ki balapan kelador no yala de mau kat kum ketien ke jong blai namar ka babal kawan kata awat persriem le rengkat bagai nega pertai nri tolong fikan ki balapan kelador no yala de nak nega pertai ka ba fini seriem baru kres ndai fini seriem baru pertai ini dua ini ke por mentang ko ai story dua ini ke por to ngini dua ini ke por try bit ni wan hang ni ke por dua nam dai we ki ba pet hang ni ke por mentang ya ai ka bor ye ki try kin job no ya kita ki jingale na ka jingem joki khamtam kin long ki brio ki ba pen kre ya ka jingwan ke jome kinum dai kita ki brio ki ba syak syukur no ki ba syak tok no yo ki don kita ki jinglong ya ki bangila pulih hang ni ka por
try mi kidia no ya kita baro yo kidon hagani ka pora trakin sutu baki haga jingem joki kidon ke jingduna try ngangai me pen bet no ya kira ka por ka sangti ke jole bakilem ke jingem ban persem so bahaya me nang ne sa kwat ke tra kurku bat ai bor pendap me yaki domen sim jome ngina doa ngina kurku yaki ke hagani ka por mata tu jisu amen Amen. Try na kerkui fi ngan saya syambiang. Hagani ke jingi ai lenti ke jangi hagani ke sengi.